step besuk bak mana pi barok ki parlok be I jungi. Naduk ki heb barit ki parasam la shenrang bat kentai. Ki long kemi ki long pa badi ki temen kisan. Ya kat ki bapet na yok sngau ya kani ka kubor. Lang bag good news tibi. Nyai ku blay pi ha ka ketang utrai bat nong penim jungi. Uji sukres. Hag banang kong ngai ngok yo blay bala rila sumarangi. Lang ba jong kani med barok shimed. Bar bala pelak yang iban long. Kumne kumbang ilong. Hagani ka step pamanta ngi khot sngo bahaya pi ki parlok ba I jungi. La pi don na ki ying ki sem ne ha ki no ki jaka. Yo le se pi don na ki jing thiak pang ha ying ne hospital sngo bha pelat ya ka por jong pi. Shi por ban sha skor ya ka khubor jinga silok. Na ka tin jong ublay ha shwa ba pin sedang ya ki kam ki ti ki jong pi. Lang ba jong ka sngi. I kermen ba ka ne ka khubor kan long ka jingker khu yi pi bat ya ka ying ka sem jong pi. Ka khubor jinga slok hagani ka por kalong. Ka jingkeli ka bakeli. Hang no pin shem yak bakum kane ka donut. Hang no pin shem yak bakum kane ka donut. Yak bangala pensyong nong rimna ka kitab Genesis sapusan kalong. Ka dekat besar mat besan. Ladangin pule ya kani ka benta ka Bible ka ong. Bad u Joseph ula ong haki henmen jong u. To yawan hajan yanga ngakat pat ya pi. Bad kila yawan hajan bad ula ong. Manga ngalong u Joseph upara jong pi. Ya ubapila dino syakari Egypt. Henry menta wat yas ngo si show. Bad wat yas ngo bitar ya ladero. Namar bapila dino yanga syani. Hang no pin shem yak bakum gani ka donut. Ka donut jong Joseph. Hoi hak baya day badu Joseph. Ukon jong Jacob. Ukon ksiu jong Isaac. Ukon ksiu jong Abraham. Nganget long thamai shu haka jing tip jongi. Une u Joseph ula yai lang babon ki jing haka jing em. Ka Bible ke tho bahashwa jong ane ka jing dia. La kenok lam leru ya u da ka tengah jong kan ran jong u. Ka jing bam hok kala penhap ya u hak bakut. Haka wei ka kamera patok jong ka ri Egypt. Haka ni ka jing dia ru. Ngiyo iba syam la kaput ya no ro. Henry bas ngau tanat kalong upendap yala ka jong ka kamram kum usya krim rau. Ong ka Bible ki henmen jong Joseph namar ka jing bishni kila dim rau yu uha ka por ba udang khat nyo snem karta. U Joseph ula penlut bon snem ha Egypt ula syak citam pen ban du jingkermen. Ka jingker do ka basyar khai kalalan syap pen ban ya kari. Barki henmen u Joseph kila wan sya Egypt ban wan jing bam. Kalem da tip bakilia kendo yau para ubaki kila ino. Haga jing sngau jongi u Joseph ula dei ban chim ya kani ka por kum ka kabu yu. Ban yo kuput ya laki henmen jongu. Namar ki kam bas niu jongki persya ya u. Wat makiro kila ban kami lenti ba lek kum ta. Hadu bakila kinyo ahmat jongu. Pen ban kalong persya ya ka jing kami lenti jongki. Bat bakham sngau pala kalong bau ong pen ban. Wat yes ngau si syo. But what yes ngau bitar ya ladero. Namar bapila dino yang asyani. Hang no fin syam yak bakum gani ka donut perlo biit akini kisngi bamanta. Haka jaka baun kuput yaki. Ukhlay penban yaki kentin pentengan. Haka jaka baun kuput yaki. Ulak lay penban yaki kentin jing pentengan. Ka ka jing hikai bangi yok na gani ka jing dia. Perlo biit. Hachwa pin ki na ka jing thia jong pi. Ni hachwa pin sedang ya ki kam ki kti ki jong pi. Tokan mau ya kani ka khubor ha kani ka por. Ka ba pin le la da pi pin ya kan do. Ya ka bakum kani ka jing dia. Pi thara la da Joseph ukput ya ki henmen jong u. Namar ki kam sniu ba ki la le persya u. Unyo ayu nakata. Syak yang aban keli pi ya ka wei ke jing keli. Pila ju syam ni em ya ki briu ki bala lek sniu ni lek pemhok ya pi. Ni ya ka ying kesem ke jong pi. Kum no pi ngau bat ka ba pin lek. Lada pin syam ni ya kendo. Ya ka bakum kata. Bon sin ha ke jing yak lenti ke jong ni. Lada ki briu ni wat da ki henmen ki para. Lada ki lek sniu yang ni. Keban nangkong ka pen bitar ya ka mensim ke jong ni. Nang ta ka mensim kam hun. Ladang ngim yok ban siu keliang ni keput yaki. Ngis ngau pok ru ya lade. Ladang ngim lak ban ya lek persyak yaki. Kan mau perlebih. Ka keput ni ka jingsu keliang da ka beniat namar ka beniat. Ni da ka khmat namar ka khmat. Kam day ka jubab ya ka jingim jong briu.
ka khubor jong Joseph ka ai ka nuksak ba khlan jong ka jingkerman ya ki briu ku ba lang ba ki por ki ba u penti kena ya ki henman jong u ba u blei u la ban pendan kam ya ka jing syam ka jing sngosi jong ki nagbenta ka jing ba Iway Samuel khandru nhau utrai long hau Samuel wat kami ya ka khmat jong lamne ya ka jingdrong karan ying jong namar ngalakan tat yu naba ublei umjuk mi kumbak mi ubriu naba ubriu yo itang ya ka dur ka basyabar henry utrai yo I ya ka donut haga gospel kat kumumat hiasan kal nong dakhat bapra ka kran shai kumni suk ki bak hoj haga donut nabakin yo I ya ublei Dei gani ga donut ke badan hau Joseph. Dei gani ga donut ke penla ya uban kiu sya ke kerdan ke bakrau. Hapa upharu uba ar hadin sim. Hang nungin syem ya bakum gani ga donut hagini kisngi bamanta. Baladangi pai sya ke imlang ke salang. Ngia isa tangga jing shim kabu. Ka keput ni ka jing penhiar keput. Hatu dang dan ni em ka jing kerman. Ban yo I ya ublay la dangim dan syuk ya gani ga donut. Kebau Joseph udan. Compare la pi ai lang bagi jing aga jing im. Kumba ong sam u debit at pulai sao. Chi sha la ngai yai ro ya ka them ka serngyu ka jing yam. Nganam chep ting ya ka basnu. Namar me dan rangkat mame bat nga. U ting du baru shandu jong me. Ki pentingan yang nga. U Joseph ula ya chi sha lang ba ya ka ni. Penban udan ke jing kerman. Baka ne ka long ke jing alam jong ublay. Ban pen im ya ki mensim. Ublay ula pak yang nga. Chachua jong pi ula ong. Ki parlok bi baro. To yo ya gani ga donut ke badan ya gani ga cingkarman. To pen yo ro haki khun ki kti. Haki henman ki para jong pi. Ya gani ga donut ke bo Joseph udan. Wat langi im haki ni kisngi ki bae. Baladang idan ya gani ga donut. Idan ro ga cingkarman. Ban yo I ya ulai. Hang no pin syem ya bakum gani ga donut. To ngini yit ya lade. Ngidan ni em kebakum kani. Kebakum kani ke donut ke dan ni em haki kimi kikpa. Ni haki henmen ki parajungi. Perlok bai ka ying kesem ka balang bat ka imlang salang. Ka dan kam yengi ban yo ya kani ke donut ke bo Joseph udan. Ublayun kerku ublayun yaram nagbenta ke borom ku jong. Amen. Tongin doai. Ko pa jungi ubah beneng. Ngiwana khmat kaburom ko jame ko trai. Ban aingo ime ko trai namar ka jing baha bading isnai ko jame. Iya bamila penyo hangi gane ka por ka bakodor ko konran. Bangin yo ban pusan ya ka ktin ko jame. Ban shat skor ya ka jing slok lambau syakri ko jame. Trai to pen kentang yingi. Pen kentang ya gane ki kubor jing slok hane ka stap. Bakan long ki jing bam ka badai man stream. Iki wei ki biyo ngau ya ka ko konran. Ngidwaro khmat jame au blai. Ya baman sengau baban penyok hangi ko konran. Ya ka donut kum ka donut ke jong Joseph. Ka donut jong ke jing I. Ka donut jong ke jing Aisha. Bat ka donut jong ke jing Yama. Try bi is nangi im hagani ki sngi ki ba e. Ke jing pen shoy ki baharu kam bangi ya kendo. Ngidwai baman Kristyan yangi. Bangin job ya kita ki jing e barok ha ka jing im. Kumba Joseph fu job ya ki e. Ke jing pen shoy bat ki jing e bagi u ya kendo. Try dan kat leman ni. Lepas kena ngi bat ki por bor nang sa ke jing im ku jing ni. Ni shani ban bu ti ha ke jing lam bastat ke jing ko kon ran. Terima Yesus ngi doai. Amen.